Shubor nakaslem jong Nongkhaïi Hima. Ki Pulit kari Bhoi district kilayo aban kem ya ki Ngut ki Briew halor ka jingdon kti ban penrung tu ya ki nong Bangladesh syakari India henin ka janmit hadin ka jingpen upshrip kabala penlong habar nihat police outpost katkum katulong khubor na ki Pulit layathu bahadin ka jingyo ajing tep batikna bakidan ki nong Bangladesh ki balawan rung bian ding ba kathan dauki ki bathmu banlet syaka nong ba gohti ki Pulit kila pelong ya ka jingpen upshrip habar nihat baddeha kapor Sau baje 10 minit janmiet layo ban bat ya kawai kakali kabadan yo registration number AS not away FJ sau henrio sausan nakate kakali ki Pulit kilayo ban kem ya kawai kanong Bangladesh kabalatip kerteng kum ka janati Sheikh arphunrius nam kakarta nakasnong jasor khulna Bangladesh balayo ru ban khurup ya ka adhar jongkari India kabalashna thok nakadiang ki bor Pulit kilakem ru ya unongnya katika kali ya ubala tip kerteng kum uroshan khan nakasnong rangapani barpeta Assam hakajing to akit jangki Pulit kite ki arngut kilapla halor kajing don kti ban khayi Briew na Bangladesh sa India ban na India sa Bangladesh ban kamai pisa klem dadan kam ya ki kot kisla ki babyang halor kajing ja nakaliang ki Pulit kila register case persya ya kite ki arngut hathanat nongpo hapo ki kendon jong ka BNS but Foreigners Act 2000 pa sa punrio but kajing to ket banlap dien shu ya ki wede ki badon kti ha kanika kambian kadang ya chakmat shu hadin kajing to ket ki bor Pulit kila pentep ru balayo ban kem saya wede ubri ubadon kti halor kanika kam ya ubala tip kerteng kum ubala jet khongsun uba arpunyos nem kakarta nakasnong walingkhat penursla East Khas Hills district